Ka Melissa te ka dei shisha ka briew kaba bhabriew bad kaba bha jinglong haduh katta katta. Nga ïamad palat ïa ka. Bad dei tang ka jingïap hi kaba lah ban pynïakhlad ïa nga bad ïa phi. Nga sngewkmen ka mynsiem ban ïohsngew ïa ki kyntien kiba thiang tam ki jong phi. Ni, nga da kwah shisha ba un long u baieit jong nga. Hynrei kumno kan ngan phla ha u, namar kam dei ka rukom ïa kynthei ba kan phla ha u shynrang. Ka samla Jenica Wahlang kaba la shim bynta kum ka puran pawkhmat ha ka film Khasi kaba kyrteng Ko Mei Jong Nga kaba dang mih thymmai mynta ha Bijou Cinema, kaba la ïoh ban act kum ka puran ha kane ka film Ko Mei Jong Nga dei lyngba ka film Na Phi, kaba la shah jied biang kum ka puran ha kane ka film thymmai. Kaba long ruh ka nongshad ha kawei ka film Khasi kaba kyrteng Jingim, bad mynta ka la kylla long ka puran ha kane ka film jong Bah Larry Suchiang. Kane ka puran ka la kyntu ïa ki samla kynthei ba shynrang ïa ka jingsneng ba don ha kane ka film Ko Mei Jong Nga, kumno ban burom ïa ki mei ki pa bad ban ïaid ha kata ka imlang ka sahlang bad ki para jaitbynriew. Nga kyrteng Kerin Jenica Wahlang. Te ha kane ka film Ko Mei Jong Nga nga act kum ka actress. Te lyngba ka film Na Phi kaba nga la shah jied ding mynshuwa ha kane ka film jong ka Na Phi, te lyngba kato ka film te nga shah jied biang ha kane ka film Ko Mei Jong Nga kaba nga la acting, kata ba ong ïa phi mynta ka film Na Phi ba nga la acting. Te ka don kawei ruh ka jingrwai kaba nga la acting mynshuwa, ka dei ka film, ha ka film Jingim. Kata ka jingrwai te nga shu shad side hi. Mynta hi nga te tip kumno Ko Mei Jong Nga. Kaei ka jingsneng kaba don ha ka film Ko Mei Jong Nga? Ka jingsneng jong kane ka film Ko Mei Jong Nga ka long ba, ha ka jingtip jong nga, ha ka liang jong nga, ka long na ngi dei ban burom ïa ka kmie kpa, ngin ba ngin da ngeit, ngin da don kata ka jingïasngewthuh. Lyngba shu bad ki kmie ki kpa ruh lyngba ngim don ka jingsngewthuh jingmut ruh ka long jynjar. Te kaei kaei baroh te dei kata hi. Ka jingïasngewthuh jingmut ban ïa pyni iwei iwei kaba bha. Kane ka film Ko Mei Jong Nga ka jingthew ka long ïa ki khynnah, ïa ki samla, ïa ki samla. Ka dialogue ba shongkhia bha ha kane ka film ka long ba, kata ka kyntien ka dei, u sohjew un ïai long sohjew hi, un jew beit hi. Bynta ba ïashoh ka don, ka bynta ba ïaieit ruh ka don. Te ka bynta kaba sngewsih ruh ka don, ka bynta kaba ïam ruh ka don, kaba long jem jynjar ha jingim. Ban ai jingkyrshan lem ïa ngi, ban peit ban jngoh. Te lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ka dang ai, ka dang pynshlur shuh shuh ïa ngi ban don hangne ka kam, ban nang pynmih shuh shuh.